กจิกเลยถ้ากระกระเตงกับเทียงตั้มกระจงตรายจริงอยู่จีสุคริสนักบรรดาจงพีวิเวกิเบดอนหากันอีกปอร์บัดกุมจุรุยกิตูกิบสงับอีกคูบอร์เลี้ยงมาจงกันอีกจริงชักรีนั่นแหละกิจงกิยิงหากันอีกไลฟ์ออนไลน์กับบังยอกับบันเป็นปอยชิกิยิงกิจงพีเล่นกระคูอย่าพีเวบัดกุมจุรุอย่างงี้ลังหากันอีกปอร์จงกันจริงชัชกอร์กันจงงี้นักเตียนกันจงเพลงงี้เนี่ยเป็นขันเดียดหากันอีกdur hinyo i kidan atli kini ki dur haba ka jingkhang yit ka yeng khmat jungi la ni ngi yeng ha ka jingkhang yit ka na khmat jungi bat ngi yeng hang ta ngin i la ni ngin prakhat ha ki atli ki ru kompet ya ka bening kong ngi pet bat ngi yo iยากิเอกิบหากิจงกาบันนังตาอิลาโรบันเป็ดบันบิชาลขึ้นเดียดสพังกตากจิงขังเย็นหากเบียดได้บัดกัดตุกัดนี่กิจิงดูนากิบดันปอจงกานังตากาวริปัดกรุกอมเป็นหาบังยิงหักมัดจงกจิงขังเย็นนี่เป็นบัดนี่โยอียากิเอกิแบบอิตนัมชาลันเดดและนี่ลิงบาจงกระตากจิงขังยับหากจุกรุกรมนี่เป็ดบัดนี่โยอียกิเอกิบดอนนับปอจงกันเอกับประเทศนี่เป็ดบัดนี่โยอียกิเอกิบบ้ากิจงกันเอกับประเทศบัดนี่ละอารบันโยอียกิเอกิจิงดูนายกิบดอนนับปอจงกาเห็นไรกันลองกับบักคำสงบตนาบาลางิเป็ดบัดงิโออีโอเบลย์ลิงบาจงกินิกิกิบเอาเบลย์อุลาปลองก็ subject กับบังกว่าบัญญัติสามบัดพีฮักนิกจันมีดกับมันตาก็ลองก็จิงโออีโอเบลย์ลิงบากิบลาปลองก็ subject กับบังงินิเปลจิงมดไฮนีพอลจงกินิกจันมีดก็ลองก็จิงโออีโอเบลย์ลิงบากิบาอุลาปลองงี้เนี่ยพายจะกับเตียนกับจงเบลย์นากับคิดาบ Genesis หากกับเลนองกับเบนิงกงนาดูกับขอดกับเบนิงกงหาดูกับเลนองกับอาร์จงกับขอดกับลายกับปุลีมันเนี่ยกับสดังจงกับจิงยาเซงยากิกัดตุกับนี่กับเบนดาเตนามาร์บากลองกับเบนดากับหลักฮัมจรองมันยังเงี้ยสแคมคำบุญเสียนเป็นเองจงยิงอะไรอย่างสงงแล้วนี่เราจีปุลีรู้ยากันนี่แต่หากนี่กับปอร์งั้นชุดสงับอันนี้เว้ยอีวิดีโออีบัดนั้นเรื่องกัดบัดกาสูรจงกับจิงเกรนนักเตียนกับจงเปลย์ตัวนี้สงับอันนี้วิดีโอขึ้นเดียบหากแบบไม่ได้ก่อนเร็วเลยหากแบบไม่ได้ก่อนเร็วละเท้าอยากกับเป็นเองบัดอยากกับเข็นเดาบัดกับประเทศกะละลงกับเคลมเดอร์กับสุดาบัดกับจิงดุมกะละลงฮัลโหลกับขมันกับจิงเจลียวบัดมันเสียมอุบเลยอุดขี้ฮัลโหลขี้บัดอุบเลยละอ่องตัวลงกับจิงชายบัดกะจิงชายกะละลองโยอียากะตากะจิงชายบากะละลองกะบะบาบัดอุบเลยอุลาเป็นยะคลานยากะตากะจิงชายนากะตากะจิงดมเตอุบเลย
ulah khot ka sngi ya kata ka jing shai bat ya kata ka jing dum kamir kumta ka janmir bat ka step ka lalong ha ka sngi ka baning kom ha ka sngi ka ba a bleu la ong to ai bakan peni khlad ya ki ki bahpo ka sun benang na kita ki ki bahalor kata ka sun benang bat ulah khot ya ka sahit benang ha ka sngi ka balai u bleu la ong to ai bakan pau ka ringkau ban peni khlad ya ka ha ka perthai te kalalong kum taken bat u blei ulah khot ka kendo ya ka ringkau bat ki duriong ya ki blei ule yoi bagala long kababha u blei ula ong to long baka kendo kan pen mi spe baki chhor kin pen sei sambai bat ba ki ding so kin sei so hala kajat te blei ula yoi bakala long kababha hagasni ke basau bleu la ong to long ki jing shai haga sahit penek ya ka ban pen shai haga perthai ublei ula pelong ya ki artli ki jing shai ki bakra kasngi ka ban sin sha ya ka ba men sngi bat ya upnai ban sin sha ya ka ba men me blei ula thau ya ki klor bat bo ya ki haga ta ka sahit penek ya ka ban pen shai haga perthai te ublei ula yoi bakala long ka ba haga sngi ke basan ublei ula ong to ai ba ki hagi duriam kin ya boy de ki ki kin jaba bat papa bat ban pendap ya ka kendong de ki ki kin ja ba her halaga chat te ka bacan miet kala long bat ka step through kala long haga sngi ke ba henrio bleu la ong to ai ba ka kendong kan pen mi no ya ki kin jaba baro ya ki jingri ba ya ki ru ki kin jaba pa ya umrat khla jong ka ringka hala ka chat te blei ula yoi ba kala long ka ba bha nang tau blei ula ong jongi kum tau blei ula thau yo priu hagadur jong uhi hagadur jong ki simne halor ka perthai baro baula la thau hakmi te hagaba nyau ka sngi blei ula pendep no ya ka kam ya ka baula la pen long bat ula shop thai iba pidang sudep yoi bat pidang sudep ban sngap ini pe ya ka benta ka beningkong lai tali ki benta ki bengini pelet jimut hakani ka janmiet ka bamenta haka bedeng bat ka bengila puli na ka tin ka jong play haringkat ka bengila yo ban sngap lani ban pet na itu video iba lingkon ka benta ka beningkong ngin yu hang ni chapang ka jingpelong ya ka perthai bat ki ka bangila ban shem naka lenong ka baningkong nadu ka khot ka baningkong ter hadu ka khot ka ba ar pausan nganum aishu ya ka jing batai lingkot chapang jong ka ni ka kitab Genesis namar hauni ubnai bala deb elder lamsing maliam long la deb ban ayapi ya ka jing hikai la ni ngila deb ru ban yo ya ka jingmut ka kelum chapang jong ka ni ka kitab Genesis kumban chipin kan mau biang hagani ka por baga ktin Genesis ka mud ka jing stang ka ktin Genesis ka mud ka jing stang dei hagani ka kitab ka bangi shem ya ka jing shisha ka ba ya tho yangi ya ka jing stang jong ki hagani ka sla jong ka perthai lani hagani ka sla kendau kani ka perthai ka long kum ka yeng ba ka ba kraw hadu kata mudur ya kani ka perthai pakalong ka yeng ba ka ba kraw hadu kata
ya ka bau bleu la thau nakata ka bam long ai sakata ka ba ni ong ka ba long ai lani yakata ka bau bleu la thau na ka bam don ai sakata ka ba don ai ka long ka ai ka ba phla le singim pat la ban mudur bakumnu la ban pelong ya kani ka perthai nakata ka bam long ai sakata ka ba la ban long ai ngiru aga jing im jongi ni la ban pelong la ni ban sna ba ban thau ya bun jat ki ai henry nga tip na nginum la ban pelong ye ki ai na ka bam pat long na ka bam pat judan se ka ai ka ban salong pat ka ban sadan henry di tang ublai ubala ban pelong la ni ubala ban pendan ye ki ai na ka bam pat sem la dan la ni la long se ka ai ka ban salong bat ka ban sadan Sisian ka perthai ka long ka ba klemdur bat ka ba sudan dei tat hadu ba ublei ula grenhi dala ka jong ka ktien u ong tolong ngi se yo i ba ki ai ki salong komba ki dei ban long